Kajing ro bat kajing pendan buram ya U Blei hagri kesingi. Ainguh U Blei u ai pat sesisi ni galat. Ban yo sngoi ke Ktien U Blei. Shashkor ke Ktien ke Jong Blei la kumba penam yo sngoi shu la shai. Dene tak daw ong ipi sesisi namar gidon kami ke Ktien ke Jong Blei man la kesingi. Banginam la ban ong i ngan yo sngoi la shai. Ta ai bagani ke Jingpuson kan long ke jingkir khu ngi hagri kesingi. Par ke jingpule na ke Ktien ke Jong Blei kan long na ke gospel ke Jong Matthias kan long ke bakat sao ke dekat ke bakat kendai. Dia ulah hukum man pensyong syania igi paj ba hau plang. Ulah syem igi ta igi santli igi kepu bagi kita igi adli igi dokha. Pada ulah kemir syabneng. Ulah ngo, ulah kedia, ulah ai igi kepu igi senran bagi ta igi senran hagi paj ba. Hagani lenong pensyem igi jingit hu hai ke bakal don ke por hagi bau Jesus Christ ulah ai igi jingilap bagi jing hikai sigi bubuon ki brio. Pembasan hajar ngot kirang ba. Bagi Ktien U Blei ka ong bagi senran kila don ke jing sngau kia bagi jing sngau kit kli nai ke bynta jung ki paj ba. Namar kadai ya ki bikin yo ya ke bam. Lem kumta kila ban yo pang haba kilit pai kila ru ban kelon. Bada ba kila lit shu Jisu ban yithu ya kata ke jing don kam. U Jisu Christ ula kintu ya ki bakin ai bam ya ki paj ba. Henry ki senran at kapor kim don ba me kalong ke ki bapla bakila yo artli gi do khaba sandli gi puna weu khna ubala kloy ban ai raga ji shisha ka ni ka jing bam kalong tang na ka bynta jong marwe Henry haba ki senran kilawan ra ban pen i ho Jisu bagi don jing bam tangkat ne u Jisu Christ la shim ki ki sandli gi pu artli gi do kha ula khmit shabaneng ula ngo Jingpuson agri keski kalong ka jing Ainguh na ka bynta ka khyndiat ka U Blei u ahengi. Ka don ka bor ha ka jing Ainguh. U Jesus Christ shum la khnyum bagi don tang khyndiat. Re u Jesus Christ ula Ainguh ya ka ta ka khyndiat ka ba ula yo pediang na uniu khna u bala ai shau Jesus leng bagi senran angin scam dekat download jong kajing spun bat kajing it kabau new khna udon Ktien ke Jong Blei kong abau Jesus Christ ula khmit shub neng ula ngo ula kedia yudo kpu bat ula ai ki senran ka jaga kamba haba haga bagi tagi kpu kila kharoi tagi dok ha kila manbon haga bala la ru ban besaya baro kita ki san hajar ngot ki brio ki badai tangki rang ba la lor jung ki rang don saki kentai bagi kena but kalong ke ke bapla baro ki paj ba kila kedang leng ba kata ke jingbam ke bau Jesus Christ la ashaki pada lor jung kata kidang tamru na ke ba kila dap ban bam adu khar artu kri kadi kalong ke jing hikai ke badon kam bangidon kam ban Ainguh kamper isngo bangidon tang khyndiat lara pi khnyum ba pidon khyndiat kani kanom pen sngo bhai U Blei namar ke Bible ko ong en Ainguh agi ke baro namar kani ken kelong kamon ke Jong Blei shwa ban bam gidon kam ban Ainguh Blei namar ke jing Ainguh aingi ke jing pen ken mau pada U Blei ba kurkhu ingi de bam ke jing Ainguh ru ke de ke jing pla jong ke jinget ba U Blei un yai pendap ya ke jing don kam ke jongi Pergangit scam habangi nang ban Ainguh shua ban bam lani Ainguh haki ke bangi yo lagalong tang khyndian U Blei un syam sngobha U Blei un le ru ke kamba ngam tip ke khubor ke dei na ke bynta jong no ban ngam la ru ban syam panglut balai U Blei u ai ke khubor ke singi ring angit scam pim shim la shash kor ke jing hikai lani ke Jingpuson ta ke bajaran khat lese pidon tang khyndiat ha ke jing ke jing yo jong pi kala ban long ke berit re ke jing kli ke long hatu pi Ainguh lani pi khnyum hatu pi nget U Blei un me no epi hatu pi nget U Blei u tip kumno ban ri ban sumare ke jing ke jong pi wat la da pidon tang khyndiat U Blei bangi shakri ulong ukpa
hak baleng baju u kilong ki telong jong ke jing pha baro ke bangi ki bre ni don kam tadena ta daung yim de ban khuslai yim de ke ban shep tieng kumbo Jesus Christ ang wat khuslai ke ke bangi don kam kalong ban nyet bagata ke jinget ka don kam ya ke ban pen pao leng ba ke jing Ainguh jongin Ainguh tang ban shwa ban bam reman la ke por abangi ken mau ye ke jing pha ke jong blei la ka long ke ba khyndiat jongin nang ye ke ban sngongo ban ngang it scam blei un le ke kamba ha ke jing em ke jong pi patu blei kur khu pi ke ski baro ke we wanam klet ru bleu ye de pi kumba pilang amen.